ka AICS ha ki lai tylli ki jaka hikai ban tip ïa ka kor computer ha Ri Bhoi District, ha Nongpoh, ha Umsning bad ha Bhoirymbong. Ban tip kham bniah, wan mih ha ki institute jong ngi lane phone sha ngi. Ym tang kata, hynrei ngi die ruh ïa ki kor computer ha ka dor kaba bit bad ki mar kiba tip top. Ha ka jingïatreilang bad ka Ri Bhoi Entertainment Society, ka Seng Samla Shnong Paham Mardoloi kan pynlong ïa ka jingïakop shad marwei bad ka jingïakop rwai ba marwei ha ka 19 tarik u Risaw 2024 ha madan Nongkhrah ha Ri Bhoi District. Kane ka rynsan jingïakop shad bad jingïakop rwai marwei kan sdang naduh ka por 2 baje nohphai sngi. La pynmang ruh ïa ka khusnam na ka bynta ki nongjop na kitei ki ar tylli ki jingïakop da ka song pisa kaba 10,000 ïa ki nyngkong, 5,000 na ka bynta kiba wan ba ar, bad 2,000 na ka bynta kiba wan ba lai. Shuh shuh ha ka por jan miet pat ki nongïalam jong ka Seng Samla ki la pynbeit ruh ban don ka musical evening, ha kaba kin wan pynbyrngia ki nongrwai na ka jylla, u Wanjop Sohkhlet, u Rijiet Khymdeit bad u DJ Roberto. U Raises Syngkli uba dei u President jong ka Seng Samla, haba kren halor kane u la khot bad wer ïa kiba kwah ban wan ïashim bynta sha kane ka jingïakop rwai bad ka jingïakop shad, kaba long kum shi bynta ban kyntiew bad pynshlur ïa ki samla don sap. Nalor u samla Raises Syngkli uba dei u President ha kane ka jingkhot bad jingwer ïa ki paidbah, la ïadon lang ruh ka samla Memory Syngkli kaba dei ka Secretary lem bad kiwei kiwei ki dkhot. Te na ka liang jong ngi ka Seng Samla Shnong Paham Mardoloi ngi kwah ban pyntip sha phi ba kan buh ïa ka program na ka bynta kito kiba ïeit bad kiba sngewtynnat ban ïashim bynta ha kano kano ka jinglehkai kum ka dancing lane ka singing ba yn pynïaid da ka Seng Samla Shnong Paham Mardoloi bad ryngkat ka jingïatreilang jong ka Ri Bhoi Entertainment Society ban ïarap na ka bynta ban pynmih fund na ka bynta ka Seng Samla Shnong Paham Mardoloi. Te kumta ngi khot ngi wer ïa phi kat kito kiba sngewtynnat sngewbha ban wan shim ïa ka, namar ka program ka long ban open to all ïa baroh kino kino ki kwah kiba wan shim bynta, naduh ki khynnah, ki samla, ki rangbah. Kum ka lad ban ïarap ïa ngi ki Seng Samla Shnong Paham Mardoloi ban pynmih ïa ka fund. Te kumta ngi khot ngi wer biang ïa phi sa shisien sngewbha ban wan ïa ka ban ïashim bynta ha katei ka sngi kaba la buh ïa ka tarik ha 19 tarik une u bnai mo. Te kaba ïai rung ka long ba 500 marwei bad ki nongjop kin ïoh sa 10,000 uba nyngkong, ba ar un ïoh 5,000, ba lai un ïoh 2,000. Bad ha katei ka miet kan don ruh ki nongpynshongshit kum ki DJ Alberto bad u Wanjop Sohkhlet, kumjuh ruh u Rijiet Khyndiat ban pynshongshit ha katei ka miet. Te ka bai entry ka long 100 marwei. Te na ka liang jong ngi Seng Samla tang kata hi ngi pyntip ïa phi, ngi khot wer biang ïa phi sa shisien sngewbha ban wan ban ïashim bynta ïa ka. Khublei shibun. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961673.